Khubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi da ka Frank Motors. The dark is here to rule. Kajing bomdon yegilinti ya ikjat hakikatu kat negi binta jonggarut surok hasor nong stony kawanra jing e ikipaj ba nong ya nong yang bat ka ab jing maru ikipaj ba bayai bayang kamtam yiki khana school ki badang red yakni la sakhiru haki binta jonggar jingkeng non ba shaka school Anderson bat kumju shagalinti banlai chathanat nong stony hakaba haki negi binta omshim ladon gilinti ya ikjat bat ka shem jing e ikipaj ba bayai bayang kamtam yiki khana school Hakabayade bakani nakaliang kaseng New Trap National Youth Movement HNYM West Khasi Hills menta kasengi kalalet yakundu yu Deputy Commissioner ke West Khasi Hills District uba Garrett LSN Lights man kerpa yu ban taula lem halor kite gijing ea nakaliang jung DC ulakula rahmat kaseng bo unpej benya halor kani ke benta mat ban shimkhya man penyo linti ya kijat hakite gijaka bi idon kam Hadin ba ngilak yok ya ki jing ud jing nam jing ujor jong ki long kumi ki long pa ki pajbak babun jong kat han nong ston jongi ha ka ba ngilak syem jing ha ka bedai bat kanika surok ki badon artli ki surok menta ki ba tang ka footpath kini surok ro kimdon ki footpath ki babiang lane ki linti ya kijat kumta nak kaliang jungi kum kaseng akan ka sengi ke ba menta ilawan ban jurip bat wan pej ba new isha ba ka surok nalor bakadai ka surok ha ki kena school hakine ki school ki la syuyaj ban kiar jubor ki kaliro namar ba kajing bomdon jungki footpath ki babiang te kumta nak kaliang jungi kum kaseng ni bu kajing kerpat ki bor bahalor bakin pejlem ba la kumno kin sobha ban penyo footpath no hakin ki artli ki surok kabadai bat kawai ka surok kabalai chaka school Saint Xavier bat kumjuru hakan ka school Anderson te kumba philu I menta ba katnai ka jingbun jong ki khna school nalor ba ka nongston jongi kala dai ka sinong kala dai ka sorba te hadukat ne ngilui ya kajing longsor jongka nongston West Khasi District jongi ndrai tang ki footpath do kimdon ki footpath ki babiang te kumta na kaliang jongi kum kaseng ngibu kajing kerpat ba la kumno nang ne syakmat ba pinsobha ban penyo no yakine ki artli ki surok ya ki footpath ki babiang khanang ba kanomdon kano kajing mensau lane ka jing mat ki jing susi khamtam hakabai dai bat ki khlum khna bat ki khna school ki ba wan hakine ki school bor artli bat kumcu hakaju kapor ibu kajing kerpat ya kibor bahalor ba om tang kini ki arteli ki school nrai sngo ba ban pejlam haki wei ki bentaru kidang don bun ki jaka ki ba don kam ya ki lenti ki skin ki ba kambiang khanang ba kanam don kano kajing masau hakabe dai bat ki khana school nakaliang jungi kum kaseng hadin ba ila yo menta banyak kenduk ya u DC sahabat dan burom jungi jungka u nongston West Khasi District hoi nak kaliang jung uru u musim madan kano ka jingong bong ba nganam ya pejlem ta jing jingkya jungki pajba jung kanong than ndai nak kaliang jung uru u lakular ba kat balai in sa persyang ban ya thau kilat kilenti la kumno ban penyo ya kita ki artli ki surok ba jongka sornong ston jongi ban penyo footpath kita ki jaka namar ba hadin bangila yo ya ki jing ud jing nam jongki pajba babun ba kala long sisa ke ba ngi isir ladangi perkhat ha ka bedai bat ki khna school ki khlum khna namar ba hakine ki artli ki school kawai ka school Anderson bat ka Saint Xavier school hakine ki artli ki lain namar ba ki dai ki surok ba jongka sornong ston jongi te kala don sia ke ba ngi ima ngi iting la ban ong mo te kumta na kaliang jungi kum kaseng mentakas ngi la debru banwan juri pekiti ki arteli ki surok bat kumjur hakaju kapor ngi la yo ban ya kenduk bat u DC sahabat dan burom jungi ba na kaliang jung uru ulak kular bangin sa tau kilat kilinti kanang bangin la ban penyo footpath kita ki jaka